Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kalampung ki kena ka sengkasi seng ride ka ba khat khandai kan salong ha ka khat pratarik bat ha ka khat khandai tarik ukalalengkot arajar arfusan ha ka shnong pun ursla East Khasi Hills District. La saki ba ka jingpen krek menta kalayat syat syakmat. Ha ka khat santarik ukalalengkot arajar arfusan. Hapo ka jing yalam jong presiden ka seng bat udaloi ka elaka jawai uba puramon kenjing rengkat u general secretary ka seng Khasi Riwar Mingi uba Robarlin Suting kila le jengo ia ka jingpen krek na ka benta gani ka lempung kanang ban penti kena ba ka lempung kan long ka bayat baik yai renti. U general secretary jong ka seng Khasi Riwar Mingi uba Robarlin Suting ula ai kublei ya kitana trekam ka sorkar nado ka tanat PWD PHE, MECL, nalor ki wei bela tray shitam, ban penbit penbiang ya jing don kam hagane ke lempung. Hagane kapor, midan hapo sinong penosla, haga jaka ban pelong ya ke lempung ikena seng rai kaba kat kendai. Kaba on sedang nadok ke kat pratrik, bat kat kendai terik. Jong ni banai nado kapol sibeje ha kapratrik ba sipe beje ha ka kendai trik nagaliang jong kom presiden bo ke jing karpan ya barok bawan sya lempung ka banangkong do kide ban penbiang ya kapor namar ngilabu ya ka jaka ban pesngek kali haruk ni jaka balong lempung baya kali ka jaka pesngek kali ngisya ban litang haduk kapor kendai sistem. Lain nak kata ya ki keliwan hadir ngata kapot kan setengah sakoi pergi ceka ba keseng Khasi Riwar belun kala pengkrek nak benta pakam peji nak kini ke ceka balong lempung. Wa ka jing karpat kalong ba barok buan cha kene ke lempung ba kimdai ben bread pathar ya ki no ki jabok jaban ki plastik ni ban sniudur ya kamariang. Namar ke lempung kena lahikai ha kanong rim ba kum ki heberit kindon kecing kikli ban lek khoj ban im khoj ban wanra ya kecing ha kecing im jongki tiki kwaro ba barok ban cek lempung ki ban atam mesin ban ya para mangi ban ya kino kisnong ban ya kino ki heberit dak baburom keliang bakado ngakarpat ya barok ban cek lempung ba singau ba ban yalam ya ki heberit nama kene kedai ke lempung jong ki heberit ban kren ro ki heberit ban penyai ro ki heberit nang ta ban adon ro kicing syat ba kicing ruai kicing yathok kana ba kicing peni ya la kisap kipong kiba kabri jong neu trep neu skum kalau jo apa teng na kilong shwa menswa te ngakit bokir wiang ya kaseng Khasi Riwar belun bimbingi belun kabala shim ya kicing kikle ban pediang ya lempung mentang yo I ba kadang ya sai kicing pun krek tat hado andal poi kesni kabaka lempung kan sedang na te komta sniau ba daya burom kaliang abaya sesurok nang malai nono kecing kecing ham nama kumbang liau I ba ke surok ka nado na shilong hagi thain jongkar penusla borasenter ban poch penusla kedai ke surok kadang sna penhe kadang long khamni khabrit tingi dan ban ngidai ban yai suki na banam don kono ke siausi na ke jingai state na kit bokir wiang ba ka lempung ki kena ka ba ka kendai ha ka penosla kan long ka lempung jong ka ba ra ya ka nam ka burom na ka benta ka ri ba ka jai benril ba ka ba jing bento ya ki heberit baro ki bawan sya ka lempung Khasi Riwar ni kum kenong priang ya kene ka lempung ni la pin kra sa chan hoi nanu kesni nengkong sgi ba ar ter hadum ta ni penong social work te mentar kecangdan ki ngatrai pat ni ti ro hadu ka lempung sa pendep ro di kam ke barang sak te ngikit bokit wiang we ki par por ki para khajungi ki bat ki khan Riwar namar ba idan kasni ka bakam kerbang ka ba nakaliang jungi ki lapin krek na do kasni khan nyau tarik namar kini ka kasni khan nyau tarik itam long kerbang tum kecing ai training yam ta ki hybrid jungi ani na por Riwar ni padahal khat pratrik ke sawan pat na kaliang saudang te kene ka lempung jungi
imlar kham dai khublei ya ki department beberapa ki bala yaram penbit pendiang kham tam ka PWD ka bala penbit system menteri system nadu nai bakhat wei akan ke jaka penmaran yang badan ya ki surop ki wei ki jon kam ki PCI nagalian ka MCL HPD ka laj par khoi ki jing don kam ki robor ki department ki ba don ki ngatri lang kham tam penbit pendiang ya kan ki lepok ke nagalian jungi ki bok keduyang ni barkot barkha ki bawan keleng sodom ka prihnya frame berkunjuk bakin ya wan ban pensirhem ban pen nomor kan ke jing pelong jungi hisen system ya kelempung kena kalong ban tum ke jing kendu lang jungi hybrid hisen system nomor ba ke jing pelong hisen sia jantia hisen sini sia khasi jungi ini kan ai minsim na ki wei ki jaka se ki wei ki jaka ki wei ki than leng ba kin de ki lempung na keleng ki jing ki hybrid jungi ki yo sibon ba ki jing hikai khamtam kumdo ban penda pensa la ke jong kaniam garkom politik josto nakaleng jong aku kumu ada besar jong kaseng kasih ruang ini na khot ngawer ya ki prakut prakha wakin wan sakane kelumpung pakhat ndai jong ka seng kasih seng rai jong ki seng ka jong ki khna seng kasih seng rai wa kin poi sakane kelumpung khnang wa kin yo I ya ka ai ka ba ki nong kren ki nong ai jing hikai kin yo ban ki hikai ha na wede ki na bat nga ai ru ka jing ya trelang wat ki na kalyang mangi ka sing kasiro mi ai ka jing ya trelang wat ki prakur prakha ke ba wan ban sakhilang ya kan kelumpung ban pen singan lang ban pen sungsit lang khnang ba kelumpung kalong ka ba ifu ifueng nga kitbok ki weng ro ya ki ba poisonik da kajing suma sukher ublei trai kan rat kin poi bai poi suk seni selumpung bat onda kila phai na lei phai nang ni sesnong ajong nakani kelumpung ro kitwak kiruyang kin ya bit ya biang ya ko ya khia krat khia stang poi suk poi sai sesnong se thau